Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. U Myntri Rangbah Duh jong ka ri India, u Narendra Modi, mynta ka sngi 30 tarik u Jylliew 2020, u la pynbna ba ka sorkar pdeng kan da bteng ka jingïarap ïa ki paidbah kiba duk, ba kane ka jingïarap ka long 5 kilo u khaw bad 1 kilo u dai man la ka bnai haduh kaba kut jong u Naiwieng mynta ka snem. Kane ka jingïarap ka long na ka bynta ki paidbah kiba duk kiba suk. Ha kajuh ka por u Modi u la pynbna ruh ba ka sorkar kan leh tyngeh ïa kito kiba pynkheiñ da kaba kem deng ïa ki mask bad kumjuh ruh kiba pynkheiñ ïa ka social distancing lane kiba pynkheiñ ïa ka jingïeng sakar kaba 3 phut haduh 6 phut iwei ïa iwei. Ïa kane u la ong ruh ba ka sorkar kan ym map la ka long ïa ki heh ki haiñ ne ïa ki rit ki ria ruh.